ngis ngau burom ya kan ka ying ka sem ki balaya kun ha pedeng ke jing songsi ke jing jia ka bakat ka tu ten rei menta kasngi ki layo biang ya ka jing syat ke jing klain ban nga kermen skem mo boleh try kenat undon bat ka ying ka sem ke jongki ke jing klain om tang ya kamet ndai ke jing klain lu kalong ya ka men sim jongki ki balamat ya ka jing thang ya ka jing songsi kat tu sngi haka ying kasem ke jongki tik ka sarkar ka don kat bat ka ying kasem jongki bat entang kata ka bangi nak leng sarkar ngin pejru ba ka Bethany Hospital enum slem chu kan sapli biang ya ka jing trai kam jongka ka ba syakri ki paj ba jong ka jela ka jongi ngakwa ba ka ni ka Bethany Hospital sakatu ka ni por ngin sapli biang haka ba ki paj ba ki nong pang ki nong sitom ki bejumlin ban licim dawai hang tu kan yat biang kumju kum bajulong dena kata ong pi katu ke jing ngau kalong be kadon ke jing ngau balei ka wei ka banga nga pej ke jing ting jongi la de mangana ma phiru ka jui kalong bang inang perkhat bu ne kunyang jing pang andelayo ka bamut mkhlan shu lani un yai don ha ka khot met jongi ki priu teng nga ong pi ki scientist ki start jong ka koj ka khia haka perthei brokoi kila ai ka conclusion bat ka answer ka ba syai dar ka lomba uneu kunyang jingpang anda umla dung don borsu bantre ka khot met ubriu lamba ka dawai ka sin madi kamut ula jano ula yam no long hi ko mo pi ko mayo ai ka yong kli phio pangsu le de phio pang khret long ka ju kurkom kum datenga kwa ban ong ba hakabe dei bat ka hospital Bethany ru kibreu kim dei ban suthu bakla namar ba lada menta kini kila ayo ai ke jing sat ke jing klan ha hospital im don e ru kam dei ba ong ba watak e kata hospital kam dei ban ong bu tau knyang u tre kam ha po kamra nrei yakani hoj ka infection ka don ka bakile ka program kin le kata ban make sure ka disinfection kan yaj ka program ya kata aktif bahan kalian ka management juga Bethany Hospital ka ka bang akwa ban ong ba ka appeal jonga na kaliang ka sarkar ka bangingi ong ba ki paj ba kim dei ban shifting ya ka Bethany Hospital nang nei sekmat namar ba ka hospital ka dehi hospital ka jingpang ka don be ke jingpang lahang nong doro ten rei ko mong bingi sus new bok bakalejia hakatu ka ying kerpang ten rei ko mong pi kim dei banti man smith nang ni sekmat wat na kalian ka sarkar kan ya tre rengkat bat ka bor hospital Bethany nang ni sekmat ban pentingna bakin sedang no ya ke jing syakri ke jongki ha kalian jong ke jing sumar yiki paj ba keleng jong ke jelame kelaya jong